beda buat ke MDC election nak kalian ke parti ngila ada Yeshong Shisian. Bat ha kata ke Sin Shong ke Peningkong ngila le ya ke exercise ha ka ba kumno ban say ki kandidat ha ki konstitusi but ya kini ke beda ngila ai ha ki district bat khamtam ha konstitusi bat kumju ru ha ki nong yalam nak itu ki konstitusi khamtam kum ki MLA makidon ki konstitusi ki bangi doni ki MLA ring doni ki MDC te ya kata ka exercise ngila adep le ka de ka round ka Peningkong ka baar pa kalong ba ka Sin Shong ka baar pat kamut in sedang ban identify kamut ban nang itu lupa ya ki kandidat ha ki konstitusi tenre ka bakongsan ni kalong ba kam dade bangin per khore ya ka election andai ka bakongsan kalong menta kum ka parti ngipej habede ba ka MDC election ka ke ba kum ka parti ngila ale ha kini ki South Nam Tam ka ba ka performance lani ka jeng prekam jong ka parti ka ba ngila ale ngila tre ha kini ki South Nam ki kam ki bangila le ki issue ki bangila le kata ka di ka bakadon kam ka bangin highlight se ki pai ba ngin penken mau ki pai ba ka contribution ke jongi kum ki MDC jong ka parti ka bangila le kham tam hapor bangi don ha ka isi nadu ka snem araja ka khandai mas ndap election ya ka isi hapor district council la alam hi daga UDP hadu bangi sya pengkhalam no dangsian kum play ka belajar hapor district council namar ba ya ki pai ba hi menta ki de mansutu ka kam jongi kum ki MDC hapor district council ka bangila le ki kam ki bangila tre ki bill ki bangila wanra ki an ki bangila wanra ki bala long an ki bala long ke jing mentoy nak baca ben rio kata ka di ka bakongsan re ba pinsia keren tang ban ong ban yale election ban lej ban pen ban supen ki win yo pai ba ban ya pen kre sa election mau pai ba ka khadu unkeli yang ngi filale ayu ka performance ke jongi haki konstitusi kham tam yang ki MDC ka contribution ke jongi ki scheme ki bungilale ki jingerap ki bungilale kata di ka badon kam re ngim dei ban pelong emosional ya ki issue ya ki issue la ni ban pelong emosional ki pai ba bangin ong ba ban lej nak bentak election